Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Shi bynta na ka jingrakhe ïa ka jingdap 60 snem naduh ba la seng ïa ka ban shakri ha kaba pynphriang ïa ka jingnang jingstad sha ka imlang sahlang. Hynne ka sngi ka Shillong College ka la pynlong da ka lympung ïatai ne ka National Seminar halor ka phang pdeng Cross Border Connectivity and Inclusive Growth, Possibilities and Challenges with Special Reference to the North Eastern Region. Ïa ka lympung ïatai la wan plie paidbah da u MP ka Lok Sabha na Tura Parliamentary Seat, u Conrad K Sangma, uba la long kongsan ha ka jingïalang. Bad la ïadon lang ruh u Vice Chancellor ka skulbah North Eastern Hill University, u Professor S K Srivastava, kum u symbud kongsan. Bad la ïoh ïa ka jingkren lamphrang halor ka phang pdeng ban ïamir jingmut na u Professor Mahendra P Lama na ka School of International Studies, JNU, New Delhi. Ha kane ka jingïalang la pyni paidbah ruh ïa ka documentary film kaba la shna shaphang ka Shillong College kaba la ai kyrteng 60th Milestone. Bad la pynbyrngia ïa ki nongwan ïashim bynta da ki jingrwai bad jingshah tynrai kiba la pynkhreh kyrpang da ki samla kiba pule ha Shillong College. The same resources which we have are also inspired when we, instead of looking only to the land, we can also, and the rail route, we can think of sea route as well. And I just mentioned a phrase like currently Northeast is landlocked, but this can provide link to other nations. So instead of landlocked, landlinked region, we have done this initiative. And additionally, I would like to mention that within the Northeastern University, we are thinking of having a department called Southeast Asia Studies.